mentah ke sungi Shitrik Wisata Wajar Pusan ke MPSS Security Agency Training Center Thad Mot Thlong Si Pramel kala yo ban pendep ya ke closing ceremony na ke benta ke bach ke bapra ya ke jingan lang ha ke ni ke sungi la pen ya da usamla sambor string shwa ban sedang kala don ke jing duai na itemen pesan FK la yo ya ke jing pendeng sentiu ya ki nong khosha khot ngabha barwa la thang ya ki momati la pen her ya ka lama bala od ribon da ka kong san ba la yo ru ya ka report ma ching da ka kong san kong dewi tong per MDC narpu ya ka jing salok balangkot la yo na I pastor Clever Monson Youth Pastor Christian Revival Ministries Jowai ya kini kinong sya hikai ki bala pas ha kan ni ka bach ka pra la pendam smai da uba Pyndaplang Muksor ubalong ru managing director trong kan ni ka training center ikong dewi tong per MDC narpu haba kran ha kan ni ka sungi kum ka kongsan kala yaro ya kinong penyat jong kan ni ka training center ki bala ai jing syakuri ha ka imlang sa lang ha kan ni ka perthai ka ru kam ka ru jam ila pen kan ma ru ya ki bala pas ba ha kan ni ka training makin nang yai tre chitam ban poi sha clear jong kanam ki wei pat ki ba kuran ha kan ni ka sungi ki kan thop ya usam la so ki la pasam MDC so kompor constituency ubelong usombut kongsan ha kan ni ka sungi la sam ya ki awat sebat ya ki certificate sha baro ki sam la ki bala pas ba ha kan ni ka bach ka bapra man pen chong ship ya kan ni ka sungi la yo ro ya ki jing shat traditional ya ka jing shat baloram bat ya ka jing shat drill na ki sam la ki bawan training ha kan ni ka training center ya ki kantin ai kuble la kuranda iba w phawa I belong ro advisor la pen kut ya kan ni ka jing lang da ki jing duwai na itamen besan FK kani ka training yung MPSS to kada recognize the Home Police Government of Meghalaya ko de timit ka sarkar register ka hejo ipor la elak ka sarkar I ho thap ki kre ki khon samla ki kanthai ki chanrang ki am khon la ki tu am khatra snem hadu show pau snem ki de pas class 8 chanai badiang I ki kanthai ki chanrang ki wawan chagni ka thau training yong I kat ka man kat te la da palai ki form la am ki won ki wakwa wan chagni ka thau training go am chani le ye yu priang sau hai ki de joy por la kani ka thau training go am hini to ko ai kam ai jam ki control he joy por la da ai ka sarkar ai lat ki I uthap da ki kam security ki housekeeping ki cleaner ani ki pion dan ki security on arm ki am agar na dong sedong ke sarkar elat ke I ho yerap ngah ko wi ke liang upa yo kamu nong yelam na u ukhle yong ni ka MPSS Security Agency por do mensene de hejo ipor la de na ke ling yong I kam gi nong yelam la de ki nong mi kmon dan ki wahe ki usin dan ke ni sarkar pat khamat ke ni ka thau training go em hini yoluti ki kon sam lam do kam do jam ki wat adam no di kular ki oi ki e kre e ki pi hinre da bun ki khna ki wa de yo kre o ki de ki hajar mut ki khna de yo kre o ki